mensiam bakuit. Wajah kalau Allah kita makan kita kita. Wajah kalau Allah kita dapat apa kita apa yang kita lakukan. Ya roh ya utrai, kohimen kopera bayit ha utrai Jesus Christ. Ngai kuble, ia pi baro ha kekerteng jeng utrai Jesus Christ. Ai kejingit bat kejingkerku kejeng Jesu kan yai sa renggat pat pi barabor. Kohimen kopera ngidon don ha pade ngijimpen krai nagabenda kasngi borom Pentecost. Ban ngangai skem pibara pidang shimkia ya kene gajin pen kren da ka baduai ya gajing duai rosary jung men siam bakui bad lese don ke ba padiyoi ya gajing duai rosary jung men siam bakui ha ka video hi hangdong ilabu ya gajing duai rosary ru lada pilaban wat hapo pin sayo ihi ya gajing duai rosary kaniru kadong kabinda jung kene gajin pen kren jungi bad ngakarmen bait pidang to ia kedekot kabayade bad mensiam bakuit kabangi kai minta pilanang kadar tilik dekot kabayade bad mensiam bakuit bapidang yo pidiang ia kajimpen slash susu na mensiam bakuit ha kabangi puson ha kabangi duai lindet ya kini kikentin baro hikai ki konjambi hikai ki himen ke para jambi bad nanda naki posha ki porkili ki konjambi kadno tilik dekot minta kila namban dua linde. Bad hagene kasni kabakat lai jangga jimpen krai jangi ngako banyalam ya pisha ka kitab jingstat kabakat kendai arpo kitab jingstat kat kendai arpo kading wat haka kalabat ya kabor bakala judan bad kaumpat kalakalat ya kabor ban pelip ding kading wa haka kalabat ya kabor baka judan bat kaumpat kalakalat ya kabor pelip ding kohimen ko para habangi puson jiliu ngilaban skahutu kaktino belai kabatairu ba umensiam bakuit udandro ia kadur jangkading kabapen kalang ding ia kajingi shirhem jangi badutrai umensiam bakoit ulong kading kabalaban penkalang yagi nakataka daw hakas ngi brom Pentecost ngi pule kabakila duai kalawan hiar halo jangki telij ding but Yanis Baptist ru o karan siapa kene keding o mensiam bakwet kalang keding minda haka kitab jingstat kakadau hangi siapang kawe kejading kaya kabakarpang jong kene keding kabang yoi hangi wan haka kene keding kamshim lalip namarbon singitip ladangi tangding ladate tekan lip no bonsin ni pelipru ya keding hadin bangila dep shet lesen lakabate eka Henry kan keding kamla ban lip wad hakamat keding kan yai sensar halor ka bad ka kam ton borshu halor kane keding kalong mensiam bakui nanta ngila yoi bat kalabat ya kabor baka judon kabamut mensiam bakuit judu ya kabor hangnoru mensiam bakuit ulang ublay mensiam bakuit ulang we person na ublay bad lada mensiam bakuit ulang ublay jula bandu ya kabor jungu jula bandu ya ka jinglong jungu jula ban du ya kabor ban penkalang ding yangi ban yalam lindi yangi ba ulaman penki im yangi nakataka daw bad kaumpat kalakalat ya kabor pelibding haba ya kendo bad keding
umensiam bakui ka lese kalaban long ka parte baro ka kalaban long ka bor jang kene ka parte ka persyam ban pelik ka ding ya umensiam bakui henry hakamba umensiam bakui ka parte kam don bor setia ban ni pule ka science ni barang ni sautu ya ka jingkar dor jang ka ba ka chemistry baro jang ka ba ka tino bule ka connected ding umensiam bakui kadon bor halor ya baro ka jingdon jingen ya ka bor jang ka parte mintang ako ban yalam sakin dia sya ka jinglon ha ka jingim jingim mensiam jogi ni baro ni layo pedian ya kaneka ding hapo jogi Nilayo ya ka bor jung mensiam bakuin ha ka jingim jungi lamba ka jimpen slay jung mensiam bakuin lamba ka jimpen kantang ya ka jingim jungi da ka baptisma ba ka jimpen sken henre bon apdeng jungi ngila lekum no ngila burino ya ka neka ding hapo badla se ngila ai bor ya ka jingtala jung ka parte ban sansarini bon apdeng jungi ngi bud ya ka jingtala jung ka parte ni don ka jinglong kon kristan lamba ka bor jung mensiam bakoi henry kumno ni persyam ban burino yaki naka dao jong ka jing jaitu naka dao jong ka jing ko salai jong ka ne ka parte naka dao jong ka jing kring jong ka ne ka parte naka dao jong ka jing penchoi jong ka ne ka parte naka dao jong ka jingwa jing snoba jong ka ne ka parte naka dao jong ka jing rompong jong ka ne ka parte kala jiayu ngila burino ya ka ne ka ding Nila persyam ban pen kalain no ya ke baro kabangis ngau tanan ban le ban imha ka jingim jongi ni persyam ban buri ya ka jinglong kristan jongi ngila kalat ya ka kamarab jongi bad bona pneng jongi lese ngila stang ban snow kriya lese ni don ha ka jing chin liu jong ka jing kriya ha ka portalang ngila snow tu ni stang ban shong ding ni stang ban shong side ding bale ka kriya palat ko himmen ko para ke bor jong mensiam bakoi kalaban penside biang ya ke jingim chogi ngiram puleru haki kitab jingpen pauru ya ke ni ubleun smamutanna ya ke no ka jinglom blem ha ke jingim chogi ngide ballong ki bashir hem barabor bad utrai uble ukendu churi ni barabor bangi de ben light lui na baro ke jinglom ka ba pen jaitu yangi ka ba pen talot yangi ha ke jingim mensiam te mano balaban yarap yangi ha ke ne ke jinglom mano balaban job halor baharo ke jingkriat ka badal hapo jangi mano balaban pinnum ya ka jingkriat mano balaban pinnum ya utta ubala don hapo jangi na ka dau jang ke jinglong jimlin basuniu jangi na ki pop kisan jangi baro bade umensiam bakui undon ka bor ban job halor baro ke jingsuniu buda ban penkalang ding halor ka jingtolot ka bangis no ngimdon lash ban light lui habangi kot ni ver ya umensiam bakui unso wan rung no ha ka jingjiliu jang ka jimlin basuniu lesing ilong ki buri bala im ha ka jimlin basuniu naga benda shislam henry habawan ka bor jang mensiam bakui unsa pinki imbiang ini lese don na pring chumbi ki bri ki baperkat ngam don jingker mensu namar ka pop ka bangadon namar ka jinglong jonga naga benda ka jinglong jong ki hingga sem naga benda ka jinglong jong ka jingim ka bangalain na do mensua ngalam blin palat ya ka ne ka jingim henry ka bor jong ka ne ka ding kalaban penum yapi kalaban penkuit yapi kalaban penim diang yapi lada pitrang shisha ya umensiam bakuit haga jingim jampi naga taga dao keding wat haka kalabat ya ka bor baka judon haba wan ka ne keding ya ka kan kalat ya ka jinglong kabamud ya ka jingsni baro kin petkrat nakabat jong ka ne keding ka jimlin basni baro kin kalat kin petkrat naga jingim jampi kanam penkui namar kamdon bor ban react persya ya umensiam bakuit kiting burom ya umensiam bakuit ko himen ko para tongin nang penimbiang ya umensiam badon hapo jongi babaro ke jinglong basniu kinang tingno ya kene ko bor bakin gin yobiang ya ka jingting burom ya ubale ban kentai ya ka pop ban syakri hot ya utrai ha kene ka kelit mat nginang duai nginang idea ka jingkriat jaga jingim jogi ya ka jinglong baro
Kotrai Jesu. Shunti pura yangi. Ngi kot ni ver ya kane ke ding ban wan hiar halo changi. Ai bagan wan hiar halor ki inga sem halor ki kon kikti halor baro ke jimlin basni changi. Bangin dup la ban senshar halor kine da ka bor jang menstruam bakoi ko menstruam bakoi wan hiar halo changi wan pensle yangi. Ublay badan bor baron karkuya pi upa barukun pada menstruam bakoi. Amen.